Khublei ïa phi baroh kiba ju kyrshan ïa kane ka channel na ka por sha ka por. Te mynta ngan wanrah sha phi ïa kane kawei pat ka lucky draw lane ka notice lucky draw ha kaba yn sa pynlehkai ha ka 15 tarik jong u bnai January 2025, ka mut la shim snem mo kane. Bad ka por ban pynlehkai kane ka long ha ka por 7 baje janmiet. Bad ka jaka kan dei ha Nongrim Nongladaw Football Ground kaba don ha Ri Bhoi District. Kum ban shu bynrap hangne ba kane ka jingthmu jong kane ka lucky draw ka long ban pynmih pisa lane pynmih fund na ka bynta ka Rainbow of Sound Music Academy kaba don ha Mawbri, Ri Bhoi District. Te kumta ka kyrpad ïa kito kiba don ïa ka jingthrang ban thied ïa kane ka lucky draw, thied noh mynta namar ka dor jong kane ka tiket ka dei tang 100 tyngka. Te wat pynsep ei ïa kane ka kabu ksiar jong phi. Ïoh lehse kane ka dei ka bok ka nasib jong phi. Te to mynta ngin ïa peit noh ïa kine ki prize jong kane ka lucky draw. Ba ïoh ïa ka first prize phin ïoh da ka Alto K10 brand new. Bad lada phim kwah ïa kane ka kali ruh, ïoh lehse don napdeng jong phi kiba kwah da ka pisa ruh, phi dang don ka lad ba phin shim da ka pisa kaba ki nongpynïaid ki la pynbeit. Bad kata ka pisa kan long 3 lak tyngka. Nangta second prize phin ïoh da ka pisa kaba shong dor 2 lak tyngka. Bad third prize phin ïoh da ka scooty tip top condition. Bad lane phin shim da ka pisa kaba shong dor 1 lak tyngka. Nangta ym tang katne hynrei dang don ruh sa san tylli ki consolation prize kaba shong dor 10,000 tyngka kawei kawei. To ngin ïa sngap pat sa ki kyndon ki buh kumno. Ba nyngkong, yn ym lah ban pdiang ïa ki tickets kiba la jot. Ba ar, ka prize phi lah ban shim hapoh ka 30 sngi. Lada don ka jingkulmar, ka rai ka jong ki nongpynïaid ka dei kaba khatduh. Ïa ka result yn pyni live ha kato ka sngi lane phone ha ki number ba la ai hangne. Kine ki dei ki number ïa kaba phi lah ban ïoh jingtip lyngba kine ki number. Phi lah ban call ha une number. Kita ki long, ba nyngkong, 9612133678. Number ba ar, 9366547439. Number ba ar, 9612086026. Bad number ba saw, 9366547439. Te ïa mynta paralok tang kine hi ki video ban wanrah sha phi ha kane ka video. Te ngin sa ïakynduh pat bad phi ha kawei pat ka video. Khublei shibun.